Ka Khasi Students Union, KSU, South Khasi Hills District Unit, ha ka 7 tarik u Nailar 2025, ha ka jingïalam u Bah Ribok Star Diengdoh u President, bad u Bah Shanborlang Shati u Vice President, ki la leit ban jurip ïa ki artylli ki jaka sah nongwan jngohkai pyrthei kiba heh bad paw khmat ha ka thaiñ Sohra, kata ha Polo Towers bad Jiva Resort. Ka jingleit jurip ka seng ka dei halor ban ïakren bad ki bor pynïaid halor ka khuid ka suba bad kumjuh ka ïoh kam ïoh jam ki khun samla jong ka thaiñ ha kine ki jaka sah nongwan jngohkai pyrthei. Shuh shuh ka seng ka la lap ba ka jingïaleh ban wanrah ïa ka khuid ka suba naduh ki jaka shet bam bad ka rukom bret jakhlia ka long kaba ryntih ha kine ki artylli ki jaka. Na ka liang ki bor pynïaid halor ka jingïakren na ka bynta ka thungkam ïa ki samla Khasi ha kine ki jaka sah nongwan jngohkai pyrthei, ki la kular ban ïatreilang bad ka seng na ka bynta ban ïarap ïa ki khun samla kiba lah ban trei ha kine ki jaka. Ha kaba ïadei bad ka inspection kaba ngi la dep leh mynta ka sngi, ngi hapoh Jiva Resort, ngi lap ba u chef, u kata u khlieh duh kaba ïadei bad ka kitchen u dei napoh Assam. Napoh kitchen ki don 30 ngut ki staff, bad hynñiew ngut na ki ki dei ki Khasi. Hapoh restaurant ki don 15 ngut, bad ki Khasi ki don tang ar ngut. Kumba ngi i ruh ba u electrician, uta u nongshna light u dei ba na Bihar. Te ngi i ba na ka liang jong ki mali ruh ki don saw ngut, uwei napoh Assam. Cleaner ki dei baroh saw ngut ki Khasi, ki security baroh saw ngut ki Khasi bad uwei ba napoh Assam. Te katkum ka jingïoh kaba ngi ïoh lum, ki total employees hapoh Jiva Resort ki dei 100 ngut. Te kaba ïadei bad Polo Orchid, ngi i ba ha kitchen ki don kumba 15 ngut, bad hynñiew ngut na ki ki dei Khasi. Ha restaurant ki don 18 ngut, bad 15 ngut na ki ki dei Khasi. Hapoh laundry, kita ka dei ka kam kaba pynkhuid ïa ki jaiñ ki nep, ki don saw ngut, kata ki dei ki Khasi. Hapoh housekeeping, 25 ngut, bad 20 na ki ki dei Khasi. Electrician san ngut kiba dei ki Khasi jong ngi. Ki security ki don hynriew ngut, bad kita ruh ki dei Khasi. Bad ka maintenance san ngut, kita ruh ki dei Khasi. Bad ki halor kaba ïadei bad ka spa ki don san ngut, bad kata ka dei kaba ki la leh ki agency na bar. Te na ka liang jong ka seng sa shisien ngi la i ba ka jingai kam ka bun hi ki briew kiba na bar. Bad na ka liang jong ka seng ngi la ban jur ban ïakren bad ka management jong kito ki resort ba ki dei ban thep kam ïa ki para Khasi jong ngi, namar ba kan long ka jingïohnong ïa ki samla jong ngi. Na ka liang jong ngi ngi sngew don ka jingkitkhlieh hi ïa ka khuid ka suba ïa ka thaiñ baroh. Te ngim kwah ruh ba na ka liang kine ki umpynjhieh kiba mih ïa ki briew long kin shu pyllait pathar sha ki wah lane sha ki rud ki ker. Te hynrei ngi la wan check ïa kine ki jingkhmat, ki la buh hi ïa ka tang, bad na ka liang jong ka Jiva ruh ki leh kumta, hynrei haba ïadei bad ka Polo Orchid ruh ki don ïa kata ka machine ba recycle ïa kito baroh khoit. Bad ha kajuh ka por pat ngi la ïakren ba lada ka dap kane ka tang jong kine ki jaboh ba mih ïa ki briew, ngi ong ngim shah ba kin pyllait, hynrei na ka liang jong ki, ki kular khmat jong ngi ba kin wan hi ki municipal napoh Shillong, kin ai ha ki. Te ha kajuh ka por na ka liang jong ngi ngi sngewtynnat ïa ka jingshimkhia ka jong ki. Ngi la rung ruh najuh ka jaka shet ka jaka ei ei ban inspection, hooid ngi ithuh ba ka long ka khuid ka suba. Bad ha kajuh ka por ruh haba ïadei ka Jiva ngim shym la ïoh ban ïaid bha namar ba na ka liang manager don meeting shapoh Shillong. Te hynrei katkum ka jingtip kyllum hi hapoh Jiva ki don 100 tam ki nongtrei kiba trei hangtai. Kynthup lut ïa ki mali, kynthup ïa ki cleaner lane ki management hangto ki lah ban dei ki room service, ki laundry, nadong hadong ki don 100 tam. Bad kumba long Polo Orchid pat ki don kumba 70 tam. Te hynrei na ka liang jong ngi ngi la pan ïa ki list ba kin sa ai hadien. Bad kumjuh ruh ngi la ïakren ba khamtam ha Jiva ki dang kham bun hi ki khlad jait kiba trei nabar. Te ka jingthmu jong ngi ka seng ki ong lada ki don kino kino kiba lait ïa ka kam ka jam hangne ba ki dei ban pyntip sha ka KSU khnang ba ma ngi ruh ngin lah ïa ki khynnah ba ngin thep da ki khynnah Khasi la jong kiba la pass training kylleng kylleng. Te ha kajuh ka por ngi kyrpad ïa ki para doh para snam jong ngi kiba la pass ïa ki hotel management bapher bapher, lada long kaba lah kin wan ban submit ïa ki document jong ki hapoh ka seng. Bad na ka liang jong ngi ka seng ngi lah ban pynïakren ïa kine ki hotel kiba don hapoh Sohra ba ki dei ban ai kam ïa ki lada ka don kano kano ka kam kaba lait. Ne lehse ki lah ban shift noh ïa kine ki dkhar kiba wan na kawei pat ka jaka ban wan bylla hangne hapoh shnong jong ngi ban wan trei. Namar balei ngi sngewkhia ïa kata, ngim kwah ba ki para doh para snam jong ngi kin leit trei shabar. Bad kumjuh ruh ngim kwah pat kiba nabar kin wan inja hangne. Namar kumba long mynta phi i ki hotel ki la bun hapoh Sohra, hynrei kham snai pat ba ki para doh para snam jong ngi kin ïoh kam. Teng teng ki dang shang shabar shalait. Te tang kata na ka liang jong ngi bad ngi la ïakren ruh hapoh Polo Orchid ba u don u manager, ym long ha Jiva bym don, hynrei ha Polo Orchid ki la kular skhem ba lada don kano kano ka jinglait kam kin pyntip ha ngi ka seng. Bad na ka liang jong ngi ngi la kwah ban pyntip pat sha ki khynnah kiba dei para doh para snam jong ngi kiba don jingtbit ha kane ka liang ba kin wan ban thep kam hangne. Te na ka liang jong ngi ka seng hi ngi la leh ïa kaei ka kam kaba ngi sngewthuh kan dei ka jingkyrkhu ïa ki para doh para snam naduh ka khuid ka suba bad ka thungkam thungjam. Namar kumba ngi tip ba kine ki dei ki private sector, ngim kwah ba kine ki private sector jong ngi kin thep bun ïa ki khlak jait. Bad ha kajuh ka por ki don ki khynnah jong ngi kiba don ha kino kino ki skill haba ïadei bad hotel management baroh khoit. Ngi da kyrpad jur ïa phi ba lada phi don kum kita, pyntip sha ngi ka seng, submit ïa ki kot ki sla kiba donkam, ngi lah ban pynïakren na ka bynta jong phi ba phin ïoh kam ha kane ka thaiñ la jong. Ki mat dei nangno nangno ruh, hynrei tang kiba dei ki para doh para snam ki lah ban wan trei ha kane ka jaka jong ngi. Te tang na kita hi na ka liang ka seng ngin dang don shibun nangne shakhmat ban inspection, bad ki don ki jaka ruh kiba ki nongpeit lane kita ki manager kim don. Te hynrei ngin sa ïakynduh biang ha kawei pat ka sngi. Ngi khmih lynti ba kine ruh ki dei ban kohnguh ïa kaei kaba na ka liang jong ngi ka seng ngi thmu. Bad kam don jingmyntoi lada kine ki development kiba wan ba bun hapoh ka thaiñ jong ngi, hynrei ki khynnah samla jong ngi kim ïoh kam. Te kata hi ka dei ka jingstick kaba nyngkong eh na ka liang jong ka seng. Bad ïa ka khuid ka suba ruh kim dei ban shu wan pynjaboh sha kane ka thaiñ. Bad na ka liang jong ngi ngi la shim khia bad ngin nang ïaid nangne shakhmat ngin leit shuh ïa ki inspection hadien ba ngi la ïoh ïa ki detail jong ki nongtrei baroh khoit. Lada lah ban shift noh da ki Khasi ban beh noh ïa ki Dkhar, ïa kata ruh ngin leh. Lada bun ki khynnah Khasi ki wan submit sha ngi ïa kita ki document, ki data jong ki ba donkam ha ngi ka seng. Ngi na ka liang jong ki nongïalam jong ka seng ngi da angnud eh ba na ka liang jong phi ki para doh para snam kiba la pass ïa kine ki training bapher bapher, ki diploma kum ki hotel management, nadong hadong, naduh ki mali, ki laundry, naduh cleaner, ïa ki ruh ngi kwah ban pynïoh hi kiba dei para doh para snam. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.